Ïa nga phi pynking maloi, i mynsiem ruh doi doi, dohnud ba la pait. Mano kin ban pyndait, wow mei. Ïa nga. Khublei shibun ïa phi ki paidbah kiba peit ïa kane ka video. Mynta ka sngi ngi sngewkmen shisha bad ka bneng ruh kaba shai, kaba thawa, kaba itynnad. Namar balei ngi ïakynduh bad uwei u nongrwai ba la paw, ba la kiew bha mynta, ba dei na Putnusa dei. I ba kyrteng i Wanbha, ngeit skhem baroh ki tip ba i Wanbha, khamtam ka jingrwai kaba i la paw bha mynta. Ka dei ka jingrwai Doi Doi, Pynthaba bad kiwei kiwei jingrwai mo. Hynrei ka jingrwai kaba kham paw bha mynta kaba ki briew kiba na kiwei ki country ki la rwai lang, ki la shad lang, kata ka dei ka jingrwai Doi Doi. Khublei shibun, ngin ïa peit mynta, ngin ïa kren bad i Wanbha. Ïa nga phi pynking maloi, i mynsiem ruh doi doi, dohnud ba la pait. Mano kin ban pyndait, wow mei. Pynking maloi, i mynsiem ruh doi doi, dohnud ba la pait. Mano kin ban pyndait, wow mei. Ïa nga tang ki jingsohsai. Bah Wanbha, na ka shnong jong phi? Ka shnong nga dei ka na the na Nongthymmai na poh Pynursla. Kaba em ka hajan Wahkdait, hajan Lapalang. Ka nongkyndong hi mo. Te dei shnong nata tang ba shane sha sor sa beit ha Lawsohtun. Block 5. Phi don katno snem mynta? Mynta la em 22. Oh, 22. Em 22 snem mynta. Te balei phi thaw ïa ka jingrwai kaba ong Tang Shaphang ka Dur Bhabriew? Ka daw ka long kumne. He, ka daw te ka long beit kumne. Kum ïa ngi khynnah samla em. Haba ngi ïatakhuh, mostly ka jingim jong ngi kaba nyngkong duh ka dei kata, haba ngi ïatakhuh kaba dei nyngkong eh ka dei ka relationship. Ba ngin ïohi ïa ithei samla ne ïa ithei bhabriew ne, ka dei ka jingïeit, ka jingshah shen, ba ka jingïaid lynti jong ka jingïeit hi baroh kawei. Kata ka long kaba ma ngi kum ki samla, kum ha ka rta jong nga ngi lap bha te ïa kita. Te long nga nga pynwandur ïa kine ki jingrwai ki jong nga based on experience kein. Ha kaei kaba nga la shem, ha kaei kaba ma nga la lap kein ïa lade. Long kaba nga la dep experience. Mynta kein. Te kumno, tang kiba bhabriew shu shit shukor, ba sniew briew ki shet, eh? Ki don, tang ba long ngam pat ju lap te ïa lade ka long no mynta kein mo. Te ki don katto katne ki jingrwai jong phi ba phi la rwai da ka ktien War. Hooid. Balei hubang phi tyrng War? Jied phi kawei hi kaba nyngkong dei kumba ong Sarong La Ka Jong. Hashwa ka ino ino Sarong La Ka Jong. Te kumta te nga ruh hung ba hashwa nor long haba hubang ina ka ktien. Lada lah kren na ka ktien jong kiwei, ong noh kum ka English mo. Lada lah kren na ka fluently, lada lah kren paidbah na ka. Balei ino kiba na la ka jong ka ktien lah kren. Te long kata dei ka jingmut ma nga te. Long kwah hi na la ka jong ka ktien ruh ba ki briew ji thik. Kumba i lei Khasi ong ben ba na ka ktien hi em. We are so rich. Ha ka liang ma i Khasi teng teng haba para Khasi ba ngi kren ki da ka ktien shnong ki ruh ma ïa thik teng teng. Mar ba la ben la long ben ba ite. Ka ktien ma i ki Khasi em ben ba. Ta ka daw long kwah em pynji ba lei no ba kum u boi ba ïa na the na poh War, ba ïa na the na poh nongkyndong ba em pynji na la ka jong ka ktien. Te shu beit kum kiwei kiwei ki boi na kiwei kiwei pat ki thaiñ. Lah ma la sha la sien da la rwai, lah kin rwai da ka ktien hi ki ruh. Long noh kyntan te. Kane lei long kaba nga sdang na, kaba long kumba shu ong noh, kaba wan jop ruh sdang noh, namar wi u dei ba ïa hadien wan jop, la long ba plie lad plie lynti wan jop na wei na i ma. Te da ka jingïalam Blei Trai Kynrad. Te long noh ka, nong lah mai la sha la shisngi kiwei kiwei ki boi na kiwei kiwei ki thaiñ na kiwei kiwei de ki jaka kiba em la la ka jong ka ktien. Lah kin ïa mih pyrthei ïa ma ïa rwai ha ka ktien ma kin ïa pynhubang ïa pynhumari kina ïa te. Long kata. Te u theh u ruh haba rwai phi da ka ktien War ngim ba kylli mut kano. Teng teng nu dei than tang na ka ktien. Em beit ba kylli ma. Tang ba kum ma i ka ki Khasi em. Ka jingtheh em beit kita khyndiat. Ki briew pynsngewthuh beit. Da ong sa kano kano pynsngewthuh i khyndiat khyndiat. Da ki la wad bniah te hangta kin sa lap pat. Ka mut aïu pat te. Long kata. To ïa theh noh ka jingmut Mynsiem Doi Doi mut kano. Mynsiem Doi Doi te sdang na to na ba sdang ma. Ïa nga phi pynking maloi. I Mynsiem Doi Doi. Long noh kan tia ka mynsiem ruh nu shong skhem shuh. Ka mynsiem ma shong sir noh. Balei noh long ha ka por kaba phi shah shet phi long noh. Ma ha ka por kaba ma ngi ki briew ngi shah shet dei. Ka don ka jingsngew ha ngi kaba ngi sngew ba ym don jingmyntoi shuh. I'm useless. There's no point for me. Ka la long noh kumta te. Te ka mynsiem ha ito i por em ka rit. Bad ha ki briew kiba kham tlot leh jingmut jingpyrkhat ki leh ïa ki kam kiba long, ba kata ïa ka longïing ka longsem, ïa ka sahlang ka imlang ruh ki don ki briew kiba leh. Ngi la dep ïohi ïa kata ha ki lad pathai khubor kiba bun ba ngi la dep ïohi ïa kita ruh. Te long kata te ka jingmut jong ka mynsiem doi doi ka long ba kam shong syier, kam shong skhem shuh. Ka shong syier ka mynsiem, kam shong skhem shuh. Te kawei na ki ktien kaba phi ong kumne, ba phi ong suloi ba phi don phi siat ban luko hi pong. Te mut ha kata ka por ba ka don kata ka jingïatyngkhuh, phi sngew kumba ka lwet jong ka met jong phi ka la lwet. Phi i, ka don ka por kaba ki shait ong ki briew, lada thait ka met ka dang biang. Haba ka thait ka jabieng kata kein kaba ktah tam. Te ka long kumne kein, nga ong to, ha phi nga shaniah tylli, hynrei kumba nga ai kuli. Nga shaniah ïa phi, long pynban kumba nga ai da u kuli te. Phi don ka suloi de, tangba phim don kuli. Nga pat nga long shim se une u kuli siat noh ïa nga. Ka la long noh kumta kein ka jingmut jong uto u jingrwai. Ka long kumta kein long hapdeng ka jingshaniah tylli ka jong nga, phi kloi ba phin siat. Lane ha kawei pat ka jingmut ba phin siat noh kein ïa nga. Haduh ba ngan da mong, haduh ba ngan da long noh kumta kein ka mynsiem jong nga ruh ka rit. Ka jingmut jingpyrkhat jong nga ruh ka la long tlot. And everything is just about me is so weak kein. Long ta. Te katno kiba la view ïa kito ki video, kito ki video jingkheiñ? Recent te ba nga dang check ka dei 2.4 tharai. 2.4 million. Oh. Ka long kumta. 2.4 million. 2.4, 2.4 million. Yes, 2.4. 2 million. Te mut ka la dei ka jingrwai kaba ki briew ki bang bha. Te long noh kumne. Na ka liang ma i ki artist baroh ma. Ngan kren na ka liang ki artist. Kawei dei ho ngi ïa trei shitom. Uwei pa uwei na ki artist trei shitom. Tangba ka daw pat ka long ka dei ka jingïeit jong ki paidbah ba pynlong ïa ngi kumne. Kata ym dei ban klet lano lano ruh. Especially ki artist. Ma nga lei nga dang khynnah hynrei I do understand, nga sngewthuh ïa kata ba balei ba dei lyngba jong ki paidbah ngi kiew. Ba lada ngin burom ïa ki, ïano kin ïa burom. Lada ki paidbah kim sngewtynnat, kan myntoi ïa u ba ngi, ïa ngi ba ngin pynmih. Kata kawei. Te long noh ban ong, ban shu ïakren noh ma. Ka rukom rwai, ka rukom siaw. Ha kane ka juk kaba mynta lei ka la long ka election. Ngeit phi ma wit na kata. Bun bah ki nongrwai. Bun bah shnam ki. Nodei ba kren kai. Ki bun ki nongrwai. Hynrei ba kin ïeit ki paidbah pat ka ñiah. Bad haba phi shna ïa jingrwai, kam mut ba phin shu shna ïa jingrwai kumto tang dep. Ka dei kein ban da don ka jingmut behind it. Ka dei ka jingmut jong ka jingrwai shadien, namar ba mynta phin shu sngap jingrwai ki don kiba shu bang tang ki jingtem ruh. Hynrei mostly ïa nga hi mynta hi long ïa kaba mynta kein, nga kren kan dei hi ka ktien shuwa lane ka lyrics kaba ki ong ma, kata hi long kaba nga focus bha namar ba dei lyngba kata phi lah ban ktah ïa ka dohnud jong no jong no. Bad haba phi lah ktah ïa ka dohnud jong no jong no bad ki lah ban, then kata kein ka sa kylla ka jingïeit bad ka jingsngewtynnat ïa phi. Kata kein. Te long ka burom te ka leit bad ka jingainguh te nyngkong ïa u Kynrad ba la ai ngi kane ka sam ma. Ka jingainguh te ka dei beit sha u kaba nyngkong duh. Hynrei kaba bud ka dei ki paidbah ki. Bad ito i paralok kiba la ïadon lem ban ïarap lem ha kaban ïadei ha ka liang sha, ha ka liang ka rukom ring, kum ïa kato ka video jong nga la ring da i Bah Amos. Khublei ite naduh ka por ba nga dang sdang ki don ki na la Rympei Production, kum jong Stopa, Rubit, Musi. Te kane ka lynti kaba ngi ïaid pat kumban shu ong noh dei wan jong ka pran jong ngi. Te long mynta ka burom ka leit sha kito ka. Hooid nga ruh na ka liang jong nga trei shitom ma, buhrieh ïa kata. Hynrei lada ym don pat, tangba kumba nga ong ka jingainguh ka leit sha u Kynrad namar ba ka dei lyngba jong u, u plie kine ki lad ki lynti ba ngin sa ïoh ma ngi. Ki nongrwai na Ri War bun bah kiba pawnam. Bun bah. Na kano ka daw sngewbha ba bun eh ki nongrwai na Ri War? Kata jia phi kawei long ha jinghum ma. Ka jinghum bad ma ma. Ka dang khynnah. Te ha jingsngew ka jong nga hi em, what make us unique, kaei kaba kham long pher na ka liang ka jong ngi ki khynnah jong ka thaiñ Ri War ka long ba bun sien ki briew kiba na Ri War jong ngi em, ki focus lane ki buh beit ka jingmut jingpyrkhat ka jong ki em ha kaba ïadei bad ka lyrics. Namar lada phi lah hi ban pynbeit, lada phi lah pynwandur ïa ka lyrics em, kata ka lah ban bat ha ïa ka dohnud jong ki briew. Ba It is true, long ha ka voice ka jong ki, ki la kren, ki la rwai ïa kato ka jingrwai, dei. Te kiba pynbud ïa kito ki long shu buh ki khyllung rit ne kiei, ki sngewtynnat kein ban pynbud ïa kito ki kyntien ne ïa kito ki line kiba ma phi phi rwai kato ka jingrwai. Te nga tharai what make us unique about ïa ngi ki Hynriew War shatei, ki bun ma, Lover Mawïong, Bah Anthony Kongwang, ki bun bah shatei, ki Donbor, ki Shibor, ki bun bah. Nga lei la sngap ïa jingrwai jong kito, kito lei ki la dei hashwa jong ngi ma. Te long kata kein what makes us different em ka long ba bun hi kumba shu ong noh, kumba long ïa lade mynta nga ngeit ba ma ki ruh ki long ba ki focus ïa ki lyrics. Kata kan da dei one job ruh na, to ruh mainly ka dei ka lyrics. Kata. Ngi dei lehse ba dei kiba trei shitom, ba da kiew kawei, kiba da pom jingsal, kiba da kiew ki ïa ki thup, ki hiar, ki ïa ki jur, sha teng shapoh, ba nang ki bang thaw jingrwai, bang siaw, por ba ïaid ba ïeng, ngi dei kata. Ye phi, wan kata sa ba ong na phi. Haba war shna jingrwai, wen. Shna u halor dei na ba la shem te. Nu shna lem muh lem mai nyu. Nu ong ba shu shna, u war shu shna, u te shu ong noh. Ma, kum ka jong te ju social media. Nu shu shna u khlem da ïoh mad. Dei ynda la mad hata sa. Ban da la mad phi dei, hapdeng ba la mad phin te shu beit ong nga shim kane jingbam. Te phi nu bam phi ong phi na nga. Pei bang ba. Te nong non bang. Ba nu bam. Hynrei ynda phi la mad hangta kein phi sngewthuh ba ka bang. Te kito ki nongrwai war ma iro. Dei ba ki la mad ïa kato ka jingim te. Ynda haba ki la kren ki em. When they talk, te la kren ki with emotions kaba ong ïa em. Te la kren ki da kata ka jinghu ki, kaba ki la dep mad ki. Te kiwei ki briew wat la pu mad ki ruh, hynrei tang da ka jingthiang jong ka sur jingrwai, tang da jingthiang jong ka lyrics ki, pynbang noh ki briew. Dei hapdeng ba la mad ki. Te ym shu ong noh, u lei war ben ba u shatei. Na dei mar syn sdang i ben ba da bri suda. Baroh, long noh kata. Te la dep mad, ita na kita kita. Long kata te kai. Te tang kawei ka jingkylli. Ngan pynkut ïa ka jingkren kata ka long kum. Ha ka jingrwai jong phi mynne phi ong ba dur bhabriew ka shit shukor. Te kaba nga kwah ban ma phi kum u nongrwai. Phin ai ïa ka jingai jingmut ïa shibun ki samla kiba lehse kiba la mad kumba phi ong ma phi. Ba lehse ba ka dur bhabriew kam dei ki ban pynjot noh ïa ka jinglong jingim jong u briew. Dei ban lah ban ïaleh pyrshah kein ïa lade. Ba phin long u briew uba jop ha ka jingim. Te kane kaei kaba nga don sha ki khynnah samla bad kaei kaba nga shah kren, kaei kaba nga don hi ruh ba ngan ong ka long kumne ka. Ko phi ki khynnah samla. Ma. Shynrang ne kynthei. Shynrang khamtam eh ma. Wat beh ïa ki thap balieh. Namar kin her. Haba phi beh te mano mano kin her. Hynrei to tei la ka jong ka kper. Ba kan itynnad. Bad ki thap balieh kin sa wan tei. Kata dei ka jingmut. Balei noh dur bhabriew ka shet shukor, ynda la mon phi na ka briew. Ynda la ïa jingmari phi, ynda la shet ka sih, ka thang. Hynrei lada phi pat trei shitom phi. Lada phi pat em phi, you have value. When you have value em, ki briew ïoh jiki na phi ba em phi. Kata ka value em, they come to you, you do not have to go to them. Long noh kata, ïa ki briew sha phi, nu dang phi. Te long noh, wat beh ïa ka dur bhabriew. Wat beh ïa ki rongphong. Hynrei to tei ïa la ka jong ka jingim ha kata ka dur, kaba phi lah ban saiñdur ïa ka lawei ka jong phi. Khnang ba ki briew ki ban wan ha ka jingim jong phi ruh, kin ym phet shuh. Lada ki wan ruh, kin wan da ka jingshaniah, with trust and loyalty. Kata kein kaba nga don ban phah sha ki khynnah. Nai pat ïa beh ïa kine ki juk baby and stuff like this, no. Beh ïa kaei kaba ka ïing ka sem jong phi kan ïoh jingmyntoi, nyngkong eh. Kum i mei i pa jong phi, kum mynta. La ïa heh, la ïa san. Ban ang ban dawa na ïing ruh. La jynjar. Te tei ïa ka longrynïeng ka jong ngi ha kata ka dur kaba ki kmie ki kpa jong ngi kin da peit ïa ngi kin ong, "Adi u khun jong nga, ba tip briew tip Blei." Ha kata ngi ka rukom. Namar ba hynrei kumba phin ïohi lei ha kane ka juk kaba mynta. Bun na ngi ngam ong mo ba ban ïalang samla ka sniew. Kata kam dei ka jingmut jong nga. Ïa phi kiba lap, mar syn ïalang, mar syn ïashong noh, kito kiba lap ïa ka jingïeit kaba shisha. Biang. Hynrei ha kito kiba tlot kiba pli kiba lap da ki arngut laingut ban shah pynmong. Lada phi la dep shisien long noh, lada phi la ïoh ka jingsneng shisien. Sa kaei kein phin dang kwah, to tei shuwa ïa la ka jingim. Bad hangta kein. Shisien hi ba phi la trei shitom, u soh dei ba shu thiang lypa. Long noh hangta. Te kata dei ka main focus ma nga, ka message sha ki khynnah samla. I'm not saying wat ïalang samla. No ong nga wat ïalang samla. Hynrei ong nga, lada phi la lap hi, if you have not experienced, lada kwah eh phin experience, da. For your experience, When you find out, te dei hata pat te shuwa ïa la ka jingim. Long kata. Te hynte u phi ding 22 snem. Kano ka jingmut ba phi nang leh sha khmat la bteng phi bang rwai, bteng phi tian bang pynbit la dei kum nong rwai ne. Kano ka thong ka jingim ba phi. Kata te long na ka liang ma nga te, ñiai trei shitom ma, namar ki briew kiba la ïeit na ben ba. Ïa jing ma na kata. Te ai khublei na ben na phi ruh ki paidbah kiba la ju peit ïa ka video jong nga, khublei shibun eh. Ngam lah shuh ban siew kylliang ïa phi, hynrei ïa ka jingkyrshan kaba phi la ai khublei shibun eh ïa kata. Ka burom ka leit sha phi. Ba jingsngew kumjuh te na ka liang ma nga ngan ïai trei shitom. Ïai trei shitom beiñ. Hynrei ka lynti ka dei kaba la mang dei Kynrad. Ba ka jingshaniah ym bret lut ha u. Lada kane ka lynti, nga ong kumne. Lada ka lynti kane ka dei kaei kaba ma me me ibit Trai Kynrad. Ba ma nga ngan long uta u khynnah samla. Lane ngan san ngan heh ha kane ka rta ba ngan ïaid kum u nongrwai, lane kum u nongshah, lane kumba ong noh ki don mynta ha ka juk social media, ha Instagram ki ong influencer ma. To ai ba ngan lah ban influence ïa ka shnong ka thaw, ïa ki khynnah samla da kata ka jait influence kaba bha ke. Ba ngan im ka jingim kaba tip briew tip Blei khnang ba ki khynnah kiba peit ïa nga ruh kiba look up ïa nga ki don kiba dang khyllung dang khynnah. Ki look up kin ong ngan kwah ban long kum u manbha shu bud. Nga kwah ba ka jingim jong nga kan long kaba ïaid beiñ, bad ba kan ïaid beiñ ka don tang kawei ka lad. There is only one way. Buh ïa ka jingshaniah ha U Trai. Bad tang kata, everything will be settled. Te kaba pynkut noh ïa ka jingïakren. Nga kwah ba u samla Wanbha Khongsib, uba na ka shnong Nongthymmai, un ai ïa ka khubor sha ki phew hajar ki samla jong u khamtam ki briew na ka thaiñ Jowai. Kaei ka khubor ba phi don wat lehse ïa la ka jong ka shnong, ïa la jong i mei ba peit ba ri ba sumar ïa phi, ki hynmen ki para ïa phi. Lehse wat ïa i pa jong phi ruh mynta i bym dei shuh i ba la khlad. Kaei ka khubor? Ka long kumne. Shuwa ba ngan pynkut noh, te nga sngew ba lymda ym dei na ki briew ba support, lymda ym dei na ka ïing ka sem, phin ym ïohi ïa u Wanbha kumne kumta. Lada ym dei na ki ñiakha ki bakha, ki kur ki kha ki mama ki jong nga, ngan ym long kumba long kumne mynta. Lada ym dei na i nana jong nga khamtam eh, i mei jong nga kumjuh, i khaju jong nga ruh, bakha jong nga ta, ïa u kha babu jong nga ruh, ïa ki ñiakha deng, ki ñiakha sian, ñiakha lied ki jong nga ruh, lada ym dei na kito ruh, come on, you won't see me here. Te lada ym dei na ki paralok ki jong nga ruh kumjuh. Kaei ka khubor kaba ngan ai sha phi khynnah samla ka long, to jied ïa ki paralok kiban tei ïa ka jingim ka jong phi. Namar ba phi i kumban shu ong noh, ka don ka kyntien kaba ong, lada phi shong ha ka jaka kaba don hynriew ngut kiba buaid suda, phin dei uba hynriew ba buaid. Ba lada phi don shu buh ha ka jaka kaba don hynriew ngut ki briew ba trei shitom suda, phin dei uba hynriew briew ba trei shitom. Phi lah shah include ha kato. Te kaei kaba nga don ban pashat sha phi ki samla jong kane ka jylla ka jong ngi, jong ka thaiñ Ri War ki ma i ruh long, ïai trei shitom. Bad to jied hem na la ki jong ki paralok ki bym lah na phi, bym kyntiew na ka jingim. Kum hyntia kane ka juk lei ka juk kaba ben na ki briew shim kabu ki tang ïoh lad. Te wat ai lad ba kane kumba ong noh hyntia ïa beit ïa na ka pyrthei, ïa beit ïa na ki riam ki beit, ïa beit ïa na kine ki spah ki phew, ïa beit ïa na ki kali, ïa beit ïa na ki bike, ïa beit ïa na ki motor. Hynrei to skhem shuwa ha lade, beit shuwa na ka jingïeit jong U Blei. Bad jied na ki paralok kiba push you closer to God. Lada em phi na ki samla, shu beit noh kiba la ïalang samla ma. Namar hyntia ka juk da la ïaid kata ma. Te long noh lada em phi ka samla ruh, lane na ka liang ka ïing ka sem phi ruh, to ai ban ïajan phi sha U Blei te. Kata kawei. Bad jied ha kata ka rukom kaba ong build phi na la ka jong ka jingim em, in such a way. Numa long briew, nu long briew lashai lashisngi, hynrei hun na bym phet na kane ka pyrthei. No way. Lada u nga phet noh lashai lashisngi na kane ka pyrthei, da kaba ma ba u nga katba dang im ha kane ka pyrthei em, ba u nga ka jingshaniah ym bret lut ïa U Trai Kynrad. Then I live my life. La im ma ki ka jingim. That's it. Tang kata. Nu beh na ki rongphong pyrthei. Nu beh na ki riam ki beit. I don't follow all these trends kaba ïaid hyntia. Nu beh na ki kali. Wei em ka awei lah na kaba kham no jan ka lynti nia ka. Aw nia ma. Ka bike ka scooty awei jan kata shu beh bong jan ka lynti ka bong ïaid bong ïaid kata. Aw beh na kata te. Nu lah an leh ma. Dei bong ong ïa beh hi, bong ong hadien ïa hustai. Ïa beh na kita ki trends, ïa beh na kita ki no. Mynta ki no ka rong phong pyrthei ba ka donate thylli ka. Rong no anta. Lada ka donate thylli ka. Nda phet na sla pyrthei ro. Shano ka lynti ïalam ka, you'll never know. Hynrei haba phi shaniah phi U Trai Kynrad. Bad em phi na ki paralok, em phi na ka longïing ka longsem. Ba push na phi ïoh lah phi. Beh na la ka jingshaniah ha u la ong kane ka lynti u lah ngan ma shano ïalam. Hynrei lada U Trai Kynrad jibit u to ai ha nga. Kwah ngan ïarap na ka society, na ka imlang ka sahlang, na ki briew ba dung. Hynrei hyntia pat kumba ong ka ktien, charity begins at home. Te hap ngan ïarap shuwa ha la ïing la sem, long la. Te kumba ong noh kane dei kawei ka lad kamai na bynta ma i khynnah samla. Influence, ka influencing te la ka. Long lad kamai. Te kwah ka. Kumba ong noh, kwah ngan ïarap na kiwei ki briew. Hynrei lada wan u ïarap ha la ka jong ka ïing, long noh bong ong noh ba ong ktien phareng, show off. Lada ïarap na kiwei ki ïing la, what's the point? The charity begins at home. Te kumba ong, ka khubor sha ki khynnah samla ka long, to jied ïa ki paralok ban tei ïa ka jingim ka jong phi. Jied ïa ki briew kiban push ïa phi ba phin ïajan bad U Blei. Hooid, ngam da ong mo ba nga dei u briew ba hok. Ïa kata te ba nga sngewthuh ba nga dei u nongpop, nongpop. Na kata ka daw donkam ïa U Trai. Te kaei kaba kordor tam ha ka jingim ka jong nga palat ban ïa U Trai, te there is nobody else. Ka long kumta. And why? Why? Balei? Kaei ka jingkylli em kaba nga don ïa lade, balei ngam tieng, balei ngam syier? Namar ba I already put my trust in Him. Ka don ka ktien kaba ong, if God before me, who can stand against me? Te kata long, lada phi beh phi jingshaniah, kane dei sha ki khynnah samla. Beh jingshaniah U Blei Trai Kynrad. Beh phi jingthmu, hashwa ban leh na ino ino kam, ha khmat ma u, to tip ba kin dei ba seisoh beit. Bad dei tang ma u. Only Him. He will only pave the way for you. Nu ong ba dei uba hok, kren da kane kum uwei na ki nongpop. Na kata ka daw, kren na sha phi, hashwa ba ka por mo. Ïoh. Bakla noh jingim mano mano. We'll never know, lyngba kane ka video ïoh jing ki. Te lah ka influence na ki. To jied ïa U Trai Kynrad. Namar ba dei tang ma u ba lah ban ïalam ïa phi sha ka lynti ba bha. Ba ka jingim ba kong sukun. Te Juban Seng, hap ngan kylli na phi sa kawei ka jingbha. Nangta nalor ba dei phi khynnah samla la mad phi ïa kine ki jingjia kumba ong ba phi jong ka jingshah shit shukor. Lap phi kumno ïa ka jinglong jong ki samla hyntian, lehse la kin dei khamtam ki samla kynthei mo. Pynji ka hyntian ki ba ka jingïaid ba ki ka jong ïa pynbeit ba ki ha u samla shynrang long ka tang na ka bynta bang thap myntoi lane bang ïoh shong kali ki barim dor kumba ong ba phi bang ïoh pisa shibun bang dawa pisa na ki. Long ka kata ka dur na ka dur. Ïa mo bang ong na. Ym dei bang ong ba tang ki na bynta kawei ka briew shu beit lada em kawei ka briew te. Kaba long na kumba ong ïa ka ktien phareng gold diggers. That doesn't mean all women around us lane all girls around us are gold diggers. Doesn't mean it that way. Ma, nu em ka jingmut kaba kumta. Lada kawei long, hynrei lada em kiba hiam. Namar ba long na nem. In a society that we live in, em, ha ka society kaba u isai, kaba hiam na kane, ba snow na kane. Em beit, ma, nangta. Te bang ong kiba shim kabu kiba non, na kata te phuh la, la nem. Te to properly explain it in such a very way, ong, bang ong ba kata long, ong noh, bang ong noh, ba kwah kan shong kali rem dor, ong ale ba ïa na ki ba duk. Te phulam na, ha la met hi phulam. Te nang ito i samla kiba la ïalap, kiba la ïatakhe pat, halor kata em. Numa ngan ong ma, tang ba long ka tnen pat. Ba ynda haba la ïa ïeit hi, da em hi ka jingïeit em, ka spah ka phuh lei nu myntoi. Ha jingtheh ma, ma kata. Da long noh ka tnen, kumba kylli na nga ba ong phi, ba em ka kynthei ba thap myntoi, em ba na. Em kita ki jait shynrang ba thap myntoi, ba la ka kynthei. Kata pat, lada em u jait shynrang ba thap myntoi, ka mut u nga nu dei pat u nga pat ba thap myntoi, em. Mat, haba u nga shu beh, shu beh na. If I propose a girl, ka mut u nga propose na ka da ka jingmut kaba hiam, kaba u nga kwah ngan ïa ïaid ka, na kane ka lynti ka jingïeit, da ka jingmut kaba hiam. Da ka jingmut kaba shida. Kaba ong tei na ka lawei lashai lashisngi, maybe, ïa ka longïing ka longsem. Kaba hiam, kaba bit, kaba biang. Ma. Te, hyntia pat shu beh, em pat uwei u jait shynrang ba kylli na kawei ka kynthei, da kawei ka jingmut, bang shu use na ka. Use in such a sense ba, kumte la ka pyrthei la ïa, pyrthei kaba, na ka met beit. Thmu bro. Te, lada long uta hyntan, that doesn't mean ba u nga long. Te kumje haba ïadei ka liang kynthei, lada em kawei kaba long hyntan, nu mut te ba baroh ki kynthei long ki hyntan. Dang em hi kiba shida, dang em hi kiba khian mynsiem. Te, balei ino kren hiam hyntia haba ïadei ka relationship em, namar ka relationship is a trend. Ntia bong ïoh samla phi la dei ka trend. Ka ju ntia te ka bong ïoh samla phi la dei ka trend. Te hap in focus. Hap in focus na kane ka jingïakren kaba ïadei ha ka liang samla. Namar ba balei no ki khynnah samla ntia kwah lap eh, kwah mad eh. Kwah lap te, no no kata jingim. They do not understand ba ka karta ki dieng boi. Yn shah ïalam ba bakla ba. Kumba ong no, nga ruh ha ka karta ba dieng boi, I fall in love in such a very young age. Shah ïalam bakla. Te biang sa na ka liang ma nga te long no, na ka liang ma nga ba rwai te. I get the motivation te ke. Na ka liang ma nga ba rwai te, au ïoh motivation na sa tang lyrics ma. Na ka liang kita ba iban long nongrwai bapli. Where will they let their emotions out? Shano na ki, shano khlei ki na kita ki jinghuh, ki jingsih jong ka mynsiem. Na ki jingbang jong ka jingim. Na ka liang i ba long nongrwai te, au biang sa. As soon as we feel love te ka mut, let me write a love song. Ha? Na ka liang pat shu beh shah shet, let me write kaba shah shet. Ha ka liang kaba ïadei, shu beh na ntia kaba ïa, ba shet kaba eh na nga. Da pat kano shynrang shu beh na. La iten thaw na ita jingrwai ita i dur. What about those people pat shynrang na kynthei kiba nung lah te to let their emotions out? How do they approach te, kumno lah kin approach bong lait kita ka mynsiem ki? Na ka liang ita, au lait ka sa, la ïoh lait nen te lait ka sa. What about them? Ha, ta ka daw kwah focus in such a way in relationship, because why? Relationship can ruin people also. There are so many suicides. Lada ïa hiam, lada check phi ïa ki news ruh. Khlad u khynnah ba kata snem kata namar ba balei ba ïa lait samla. Relationship em. They can stress bro te. Lada dei ha ka liang society ne, be it on any cases or forms ruh em. Ki bro dei focus ki na ka namar ba balei no. Be te ki jingim ki ba la shah ruin lyngba ka relationship, lyngba shongkha shongman. Te ntia nong no ïa focus shu beh no bongong. Na kane ka ino ino shu beh ïa focus than ni kaba ïadei ki jingshad, ki jingrwai teng teng. Kum te lei la ïa ka trend kaba ïa beh beh bro ni jingrwai jingshad dei. My request to the people is focus te raise awareness kum na kine ki jait relationship and stuff. Namar ba kine lei kata ba kine jinglong bro ma ïa. Wat ba shiteng khleh shiteng te phi. U bro ba rus pa tam tiar la u ka la duk tang na ka daw jong ka jingim. Long na kan tan phi. Te na ta daw kum ki khian samla ma i ha kane ka juk ka ban tiar ka juk lei tiar la long. Mo shuang na la long. Kane generation mi la shu long. Aji jakhlia ba. Kata te no bere jakhlia ba. La ka liang ka post na. La ka liang ka rukom pyllait na ki ino ino ma. Ngam shu kata ka burom ka akor te. La hiar. La hiar ka burom ka akor. Te long no kan tan haba ïadei kata ka liang em hap in focus hap in stress kum ki khynnah samla lei. Namar ba balei. Kumno lada u nga la ym suk wei ym jynjar pat. Lada hap in focus ïa te na relationship haba ïadei em kane ka juk kaba tiar ke. Long no kan tan na ka liang ma. To te ka jingpynkut kwah nga bang rwai phi na kato ka jingrwai phi. Long shi dkhot ar dkhot long na ka bynta bang pynhuh ïa ki nongsngap. Te kumba ma phi ba ki jingrwai la em hynriew tylli mo sdang na ka beautiful day. Te kata ka beautiful day kaba rwai lang na u John Wanjom. Te hadien ïa ka nongkyndong ba shisur kato dei ka original no covers. Ïa ka Mawlynnai kaba dei ruh ka original. Ïa Sukayu kaba dei ka cover jong ka Latin song. Ïa Suka Pynthaba kato ruh ka original no jo. Te ïa Ntia ka Doi Doi. Te kumba la pan phi bong kynut na kata ka sur mo. Kumba pan phi kynut te kynut na kaba kham ïa te. Ma. Ïa nga phi pynking ma loi i mynsiem ruh doi doi dohnud ba la pait. Mano kin ban pyndait wow mei. Ïa nga tang ki jingsohsan. Dur ba briew ba shet shukor. Ïa nga phi noh tang shiteng por. Ïa nga ba phi shu lehkai shuh ngan ïanai. Thank you so much.